Boleh sebut ni kadi kasihan ke beneng kong yang ban ya kendu ya kini ki dekat jong ka jingya sang samla balang presbyterian kuat kadi kuwi ka kenhun berkaseng kepala pau bahaya ka barok ngili hinrei kadi kasihan ke beneng kong nga abang kendu iki ban nga kenu gadap dak jing kemen habang imi samla ki ban pau cepat ban yalap yu blei lengba da kisur jirwai ngidan halaki jong kisap ngidan kasap ni tu kana ngidan kasap ban ruai ti kanu ko bangile no nak taw blay kata kadai kakam ko bahatam ti knet nga sikwa ban tip yaki namar ba ngisu i tang haki social media ngiju osgo tang gajing itu kana ti bat iba ilang ngila yo tang gajing ya phone chisin bi la phone ring ila chukut tang gumtu ha gajing ya bun kam ti henry menta bat markmat ngala ya kendu iki ngadap da gajing sgo kmen ka bakrau bat nga ai ka sim pi to ai pinang kiu sebrang nakapur haga jing sekri yu blai lengba ka sap joga jigawa kani ro kani ka wi ka benta ka bau blai la ai pi ka sap hang ni pi dan kat ningut henrei pi dan halaka jong ka dur kamut nangai ba pi dan halaka jong ka so kata dau bat pi dan hiru halaka jong ka sap kan ba yum tu kerteng jenga wai bha nongrum ai ba wai bha nongrum ka sinong jong pi dei na lensing kasinong na lensing ti kani ka kenhun yakani ka kenhun ni ka grup jo pila khat game to ka jing seng samla presbyterian balang khwat kadai ka kenhun jong ka jing seng samla balang presbyterian khwat ka hap hapo ka district yu ka hap ha blok mau kan reu is khasi yes kasil hap hapo ka presbyterian yu ka khwat ka Lumtulung district mau kan reu presbytery mau kan reu presbytery lesi kani kadai kasian ka banakong bangi kendu bagani deh po west kasil bat kata kadai ha kani kasinong mau yawet bergangi kani ru kasian ka banakong nga bagan po ya kani kasinong to ai bagini ki jingle jong ki paro kinlong ki jinggerku bangini ya kat ka jinggerku ka jong play baka ik ba ka bangile kadai ka pahatam to ai bangin long kinong pen yesep to ai gidei kinong pen bha to ai bangi dei kinong yetei pa to ai bangi dei kinong yelap ngitip bagani kadai ka kenhun jong ka jinge sang samla balang presbyterian khwat tiba ngangit ba pidei wei unong yalam ubah hakmadu ya kani ka kenhun bat udairu wei ubala nong yalam ubala kham yaumet yaudo bat ubala skemba ban longkum nong yalam tiba nadu menu pila lasdang bat laseng ya kani ka kenhun ngambut ban ongkum ta namar ba hoj kidai na ka balang rei kani bat kadai kum ka kenja grup nadu menu pila form ya kani ka grup kum ka grup tem lan kum ka grup ruai ai khublei sibun yikani ka por ka kordor bangi kendu bat phi ne kalang jong ngaru nga ai khublei ka kerpang ne kalang jong phi kumbangi cuyi bat ngi cuyi tip bat mentang ngi kendu mar khamat bat phi ban ye keren bat ai khublei bat lu ban ye keren leng ba kani ka khubor te yakani ka jingkeli ka jong phi nga hap hi ban ye thu step by step tamba ngam nom penjrong ngan ai step by step lengkot bat kabiang kum ta kabiang te hakaban ningkong nyala persyang ban mi syakathup ban long kum kinong ruai te ngi pech kin ngi perkhat kin kumnu habangi ngin long kinong ruai ngi perkhat ngi muddur bat ngi da ngam jeleu henre ngi sngongu ngi syam ba kan ke de jing ai ke jong play te ka ban ningkong ngi pen pau ke jing sngongu yo play bat ngi ai ngu ke jing kerkhu jong u ki man ki sngi man ki por bat kalong kum ta tane kaleng jong nga ban yathu ya ke jing form lane ya jing seng ya ni grup tem rega grup tem ngalong unong yalam jong ko tu ko weipat ke kan hun tem ka ba la pau bat ka ba la mi bat ka ba phila yo i bha manta ka dei ka sur na nong kendong ngalong wein ki nong ruai bat unong ya don benta ban ya ai chingmut ban ya phliu chingmut ban long ru nong tho ching ruai bat ban long ru unong ya kren shani bat satai bat ha ka chu ko por ngicu ya khot ngicu ya wer ya kini ki khun samla ki badon ka sap ha ka the ka blok mau kan reu is khasehel bat ka shona ka dei na lensing bat kini kumtu kumpila keren ki dei na kwat dei na perdi dei ka kwat bat ka nong perdi ka ya jan kalong na ka ju kari them bat ka lensing ka dei kham halor bat ka sentar na kwat na nong perdi ka dei halensing ban lek yeu ban wan kit bam marbam mardi ka dei na lensing ka yeu te kumta ka ba penlong gen ban ya kendu bat kini ke jing sang samla presbyterian balang khwat
namar ki don ki nong tem arngut nakwat uneu ba keren mentau kena samla udai khon jonga he ngalahi kai ya u nadu bau dang sipau snem bau long nong tem nong ruai bat hadu menta kalami bat kalayo i kumne philayo i bat hadu ba ki weiro kelayo i te kublai shibun nalor jongpi lami peteng biang sai khun jongpi bat kalong kai ka bas kontrat ya kai ka bakasap ka pidan pila IT pateng pat hau khun te kublai shibun ba sai sien pat nakaliang jongi le singi kwa ban yos ngobiang pi ban yetu yang sai sien ya ka kerteng bat ya ka jat jongpi le se kata ka bakam kontrat bangin yos ngo hai ka kerteng jonga ka kerteng bapura jonga wai bha nongrum jat nongrum ngasyong ngasa hakasnong halensing pat ngihap haka blok mau kun reu is khasehel district te menta pidang don em hakatu ka kenhun nong kendong kasur nong kendong hadu menin menta ngidang don batru kan nom wai hiru katu henry katu kan imbej si junom kat bau blai udang pensa te ngan su youthu kum ka highlight bantip lang baro menta ngai don bat ka jing seng samla kum tu kum pangalaong mar ki don arngut ki star nong tem naga jing seng samla presbyterian kuat to ngaku aben itu ki don mentang ne ki don hang to ngaku aben i wei udai ne banker lang khun jong iba ba wai bha nong rum nang tai wei pat wei pat iba tem ya ka mondalin idai iba silas ksiar ba silas ksiar kini arngut kedai kita kinong tem giba pau bha jong kani ka ken hun tem jong ka jing ya seng samla balang presbyterian kwat te ba ngin yus ku kwa ben yus go biang i keren pi hot te dai ne kata kadau bangi kenduk kum batki na kapor si kapor ban ya tem man ha badon program kanu ku program ka ba laban ong ka ba ya tengku te ngi ngila ong ya kini bagini kin ya mi benta te hakapor bangalaj mangaru ki khot lang te menta ka sngi ngalaj ki khot lang yanga tanga ya don lang ken menta ka sngi le sekala long ke burom ba ke wei kalat ke ba play ban ya kendu rubat pi star ban laj gede kapor de gede kapor ke ba yang kendu menta ka ni ka sngi te tai ladang manu badon kam pidon kam ha ka birthday ne ha ka sport ne ha ka ne ka wedding ne lani pidon kam ha ka program ke imlang salang ne ka snong ka thau kiba don kami gini ke jingtem jingput ngilong kibala kloi banwan lada philakot yangi kini kidai ki nong tem ki bala pau bat ki deiru ki ban songsit bat ki bala tebet diru haki lan pen songsit te perlok lada phikwa yakin ni yakani ka kenhun banwan hakanu kunu ka program jongpi ki kloi banwan te ba lada long ka bala phila ban ai number phone jongpi kenang balada kitu ki ba kwa kim don kam shu ban phone hre kin yo kan number phone jong kani ka group jongpi ta ka baha palat to ka number phone jonga phra khandai nyau sau nreu nyau khandai not nreu repeat biang ba sai sien yo le si don ki ba duna score kim la shu ban yosno hoi phra khandai nyau sau nreu nyau khandai not nreu katu keng ke number phone jong kani ka kenhun nong tem ke bapau bhab ka bala ban pensiong sit lada haka jaka bakriat ru lada poi maki kala ban kiu kensan ke jingklut marka jing song sit te tengis ngotenat sibun ban ya kendu ye pi bat ki kloi manwan ha kendu ke por lada pi khot ye ki ha ka por balai tang ba dei pat ban khot ban ta bat sapawan la chai la kum nuru tiyo len siblai pi dei ban khot te shua bangin sapen kut no ya kani ka jing ya kran jungi ngakwa ba pin tem tang jing tem tang hapo 10 minute bagi jing ruai bangan yo snow bat baro ba pin ya don hapo screen ron ka ta bangin ruai ke jing ruai ke bangis ngongu ya ublei pa ublei ai kani ka sapa ta Yen ya ro ya ublei don bor Yen ya ro ya ublei don bor Yen ya ro ya ublei don bor Ha ublei don bor gidon Yen mane ya ublei don bor Yen mane ya ublei don bor Yen mane ya ublei don bor Ha ublei don bor gidon Ha mane ya ublei don bor mane Yen mane ya ublei aja Yen mane ya ublei don bor Ha ublei don bor
Congratulations, you people.